Ka penursela blok Trinamool Youth Congress Committee kala pencai pajba bakam don kano ke jinga paja para juga Youth Trinamool Congress penursela kubalakam daki kato katne haba pencai lor kanne presiden juga penursela blok Trinamool Youth Congress usamla nam syai rengksai hagasngi baar ulong baki ar pehenreungut kibalakam baki lami ino nakaliang ka parti kam itu setia namar kim don hakathup kinongkit kam balapen scam haka ar po ar tergerisau arajar ar po ar lain otang arngut bat kineru kim dai kidkhot jengka parti hari kibadang don hapedeng kejinga keren banyak trailang nakamenta ke election arajar ar polai katba nakaliang uba Dominic S1 Kar uba DU General Secretary ka penursela blok Trinamool Congress ulai tu uba kejingwan juki banyak selok banyak trailang bat ka parti kadai tang bakimut ban sim kabu da ka kedau ba uwe na pedeng jungki ula kerpat ban ajing harap ban penlong e kariwar festival hari kum ka parti kamla ban yarap badai na kane kadau ba umtre banyak trailang syu bat ka parti kum ban kadau hangne bakat kum ka jingkam jungki teki ar penrungut bakilami ino na ka Youth Trinamool Congress penursela bat penyeso asya ka NPOF penursela kikentup presiden samlawan shwa nongrum baru Vice President samla Shining Kong Tau. Rekat kum katup kerteng balada penskam meka penursela blok Trinamool Youth Congress mena ka ar po ar terik risau ar jara po ar kita ki arngut ki klempau kerteng setia. Kumba pilapit ma nakaliang ka Trinamool Youth Congress ka Youth Wing. Ngiwan sakani kami mentakasni wan pensai pa ba alor ka jingmi kubar ba menin kasni kata hamopor ba mi kalian news joka kan riu trik menai mikong ar jar pulai. Bat ka kubar bala flash ya ka headlines ke baong ba prapum ka TMC penuslah apa penuslah di nakaliang jonga kumu presiden joka youth jonga penuslah blok apa penuslah ngimdon kanu ka jing pra lane kata ka jing arpat hawede bat jonga youth wing jonga Trinamool Congress hendai nakaliang ka TMC penuslah kumbalayi hati kubar bumi menin ba kidan hadu arpun reungut kita khot dan ki youth ki balak mi naka TMC ki balak penyeso sakateka NPOF de nakaliang ka jongi kum ki nongkit kam jong ka youth ki balak syak penskam nadu ka arpu ar tarik ubenai oktober arajar arpu ar kat hadu mentakasngi impat dan ki wei ki khot ki balak mi nakateka parti jongi ndai ka basusi kalong ba ka kubor ka bami minin kasngi bat kita ki arpon reungut ki badai ki khot jong ka youth wing imdan setia ki bai thu iki light no tang argut laingut ki badai ki khot ki ba ngi dang don ha jinga keren re officially ni pat appoint yaki lana nakaliang ka TMC mi khaliaru kampat panskam setia iki dan re kuma kajia ha ka arpuar tarik benai oktober ki balak sa panskam ki samla ha katega singi adu mentahi kimpat dan setia kiwei ru bami dan nakaliang jonga kum presiden jonga Trinamool Congress ubala sa panskam ngasim ke jimba kle ban pensai sepi bakam dan kanu ka jing arpat khamtam ha bede bet kiyut dan nakaliang ka jonga ngasukwa pensai halor ka ki points ki bala keren dak kitiki noyalam dak kitiki samla ki bala kam yede kitiki nongkit kam bakmat jonga parti bagi ong ba nakaliang ka Trinamool Congress apapun selah ka suki palat bantrekam kumalami ha ka kurkubuan re nakaliang jonga nong happy ba hadir ni bala penskam ya ka Trinamool Youth Congress ha arjar arpu ar tarik oktober naduk bala penskam ka kamru kala tulun bat kalong ka bastet ba haba ki bobon ki benta nakaliang ka youth ilala ba pentelun bat kumbala kena ba nakaliang ka TMC penslah kadon kata kajing syak control lana kajing syak interfere haki bor bahalor lain nakaliang jonga kum presiden jonga youth wing kamdan kanu kata ka jing syak penbor lana kajing syak control haki we pat ki bor bahalor lain nakaliang ka jongi ni trei bet kat kum kajing la jongi ban trei halaka jonga capacity ke bangi ngibat kum kino yalam jongi samla hapok ka Trinamool Youth Congress penusla blok dan nakaliang jonga tangkat ni ngapensyai kanongrim ba nakaliang jongi ngimdan ke kanu kita kajing gorpat ana kajing pra jong ka kunhun jong ka TMC apa pun selah presiden juga youth kum jan sekretari juga blok ngaba kleu dong ba kam simdan kum kanu kajing huri hura na kajing pat ha ka parti ha pun selah namar haduk mentan naduk ki benai belayayat ni kalong ka ek masuk phala ba kaya ka parti la prem jak pat ba jong ka konsumsi ba kajing step kajing postet jong ka parti kadai ka ba ki breu ki sotho padan kajing kala dan kam tak bathamai
dan kam de kinong ilam bathama dan kam de parti bathama madha ka bede ba kitu ki samla peman syong nom kajing ong ningki baka aipa ka control langi te kam de namak aipa ka de tang ka consultancy lane ka nong yarap ya ka parti TMC kum baka yarap ki parti mensyua ki jela but ha kan ke klemat kum baka long ka itu kisamla baki wan chengi kamdan jing mu shisha bangla pen scam ki public asno president ko youth namar balai ba hakapo baki wan chengi ru ki wan da ka jingmut panya sulok panya trailang tangba endang latip pade ka jingmut jongki uai ni kito udan jingmut pan jirap na ka parti but nga kum jen secretary ula phone nga padu ong ba sobha se ba Dominic vila ne ban hirap na kalyang parti ba ben fund ya sponsor ya kata river festival jongki ba mu uai ni kito uong ba udan kam jingarap tingang ong bangam la ban popular nangan ningam la bangan lei yakne da bangan se kan ci bahalor tamba kalong ka hi namar ba kam ngingim dei ka party ki bangin chu la ban shu ay kat ba long ne ka bakwa namar ka dei society ki bawan na ba da ka dei bale na ka party ka yang ka jom benta henry pate kalong ba uni ne kibe gitu de khot ba ong ba kam ba ka da party kum ta kum ni tingang ba kala namar kiwan sa ka party da ka jing sim kabu Tengingim snat baki break nuan da jingsim kabu sa party kamla banlong namar balai ba habangi kwa ye trailang ba ya jing toy yang ki pai babon mathan kablang sa din nang sa hajinge bar kamjuru gidan kam ya kibre bas ba la hisha bangini shania dan kam kinong ye semphang dan kam kinong elam capability namar phing ba fitip ma fina ka press na ka media pai ba baro ba ka punuslang thik a chingele ade katang hapna ka NPP ka TMC hapna Edmund khongai but o ba preston o Emily yung buram umdan manu mano bele let's say I can just say that I pity the frustration yung kini kibrio ki baki ong ba ni don kata kajiya pat ni tahin rep no so thu ba it's just a reflection of the frustration levels number ba kimla ban ye trilang tingi ni ong ba ngim itho hi yaki but mo kumang so thu ba ngim simdan hakas ni bang ismai apo atrek jong October bawan lang kibrio jong state nang ni kiba wan pen scam ya ka youth ba ka mahila tingim itho yaki dale se ke jinglet jong ki tingim la ban khang mo la ban khang number that is the free will tang da halor ka jingga kali jong pi kala ban long kumta bangos kumbong fi haga politics bro hai pakwa ya ka jingi o mentoy mo opportunism the political opportunism kadan bai dang ba niap so thu nambar bakiwan sangiru da ka jingmut bai ne trelang henre kami pat banda kata bang nyarap tingi ngi ong ka bas dang ngim la nga kular ngal ong bangangam la bangan bakle kata dengan kular namar kata habya kan di bahalor le si bakile sya katuka party bathamai le si kiyo jing menton le se dan bakular manu ya kata ngimtip re hadu mentahi kata di sisa ba kami kum kata kubor ba ko urpat kim dei ngimdan baitho ngimito eki uwe ne kitu na baitho ru tang kitu armut mewan shwan ngrum ba shining star khongta gibla pa ko kubor hakatok ane baki kamile ndai kitu ngimito kila dei tam ki perlok la belang kuma phi mangaru mo te hinrai pada wang banyak trailang ne pakilang kita khat pura ngimi tho ki padan bentai rem